ni ringkat kini ki perlok perajur ki long kemelong kepa ki samlakan patient ram ni wawan pensau sya sarkar banaka dia ni dawai kata ka hok kata ka jingsong ka hok dia iba siris tefil ha ka ba ka sarkar kala syudkhat ngala ban ong bai bakala syudkhat jubur ya ka jing em kajong i namar ublai ula ai yangi sini perthai ya ka hok long priu man priu habang iwan sini perthai ula ai da ka hok te bangin em bada ka hok tang da ka ti jong ula ban syem ka jing em jongi hendrai haka sarkar jongi pade kala syem jubur ya ka tina kalian jonga ngaku aban ai mesiem le seng ayu i hang ne babun kideki samla shenrang kilong kepak ngai i khamduna ki samla ken thei le se kala aban ne ke jan ne ngam te baka jik sngo jong fi tengok ong baka mesiem shenrang kam de pan pang ta hau shenrang kade pandan hangi ro ki ken thei habang i ba undan usha khat jubur upa jingi usha khat jubur ke jing em tisha le ki ki kam mangi ki ken thei pelengin chusngap pai pai ro ban jai ki ken thei ngim dei ban ai di mat Idawa ya ka hok kata kajing sok ngimla ban ong hadung menta mendia hamar pakot ki program ban ong late sok ba share stabil late sok ba lorsha namar hadung menta mendia ki 4 yo ya kata kajing sok ka sarkar kampat ngap ya ka ei ka ba ngidawa dei ding ba kajing wanten ur ka jongki ha ki do lor ki jongi dei dei namar kajing sha jongki ka do lor jongi kajing ngau jongi ngi ya sistai Yes, kau kan kanang, ya dangi dan kajing sengau kamu, bah maki, kibala lek selendet kilo, kimpat yo ya kata kajing sok. Padahal yang mereka menyanyi pala benong lek sok ba shiras tepil, lek sok ba lurshan. Ida wa ya kahok, yo lese ka sarkar jong u kontrak sang makam sutu, hasi ngasku aban ong ba. We demand for justice. Don't kill human beings as animals. Human beings are more worthy than anything else. Ngimdai kimrat dan sipeliap. Halenting buat ya kaskai ru da syakiam da kisnam. Tesia ubriu ngau bha ka sarkar please. Ikwa ya kata ka hok buat num shem ya ka hok ka jongi. Kule shimon tang ni ken tian na kali jonga. Idana. Ya ka hok. Idana. Ya ka hok. Em slam. Ri kasi. Em slam. Ri kasi. Flash ko de.